kerteng iakane kesem pi la dap ya keren berita long ying berarti kata ka long ying ke ba don ya kenduk ya kata ka jing ya kenduk ya kena ke jing hai kamu ba pi la dap sim permission lagi tambah hari kim kuat ban pau kerteng ngapa dia saya bahai pi sesin pat lengbaran ni ka video hang ni pok ka YouTube channel bat menta ka sengi ngadon ya ka wei ka program ka kham kerpang nak ki wei pat ki program ki bangajuan ra pat ki bangaju keren lengbaran ni ka YouTube channel. Lapan orang ni berkata true story dan dia kata khana ke basisha ka ke baji hang ni hapok ka rikasi. Dia dai namar kata ngakot ngawerepi panginya sakhi ya kani ke jing keren bat kini ki teng shop bat ki nong tho jong kani ka story. Dia nginya sya sipor banyak peit haduk ke bakut haduk banda poi haduk bakut ke jing keren bat kini ki nong sim mentah kani ka film komei jonga. Padba mentah ngadon hang ni bat iwei inong tho story writer jong kanika film komedi jonga tenga tharai idon hi ka salendet kaba penlong pan tho ya kanika story hadu ban la ban penmi ban penpau perthai ban ai kerteng ya kanika film komedi jonga kumlai sibon ya pi ki viewers ki subscriber baro jong kanika PS channel hai te kendiat ngam dapat slam ka kerteng jongai de ba phaibok paryong nakasno paryong ha te naduk dang ret hi naduk haki khatsan khat rus nam kerta kadon katak intra kumno bangan sna drama kumno bangan tho hakajing im jonga hanung kendong habaki don kinu function kila khat yanga namar baki i banga khamnang ban sna drama hadin hang ta ngayo i yakajing long Jong ka wei ka long yin ngamla ban penpau kerteng namar kila ong yang ba kami hap apin penpau kerteng hai te ya kane ka story kane ka true story hai kadon ka jingjia bat hak por ba jia ya kane ka jingjia hai ngadam lung bat ngadak ta ka mensim hadin nang ta ngalak pet ya ka jingjai lenti ngong plan baka jaj ben riu jongi haduk kat ni kadon ka jingjot ka jingpai hadin habut ngong kumno bangan pen priang syakip paradok prasnam ya kane ka kubor ngalaya keren bat ki briu ki bajia ngong ngatharai lada kalong kebala ngan tho ya ka story jong ka we ka film phim sngawi ki ong kalong tang bawat num jer kerteng kalong ya ka kesam pi la dap ya keren berita long ying berarti kata ka long ying ke ba don ya kenduk ya kata ka jing ya kenduk ya kene ka jing jia ha kamu ba pi la dap sim permission tambah hari kim kuat ban penpau kerteng te sorry barok ngam la pat perpau kerteng hang nemu hai rei hadin bangala dep ban pek bah balai keren bat ki te ngala sim bat penwandur no kum ka film ngala tho ya kene ka story dan ngala tho ya kene story kasakut aki bun snam balai kasakut namar bangawan nak long ying long sem ka baduk sakawairu ngam tip lat ngam tip lenti te ka susah tang ha ka jimut jeng perkhat jonga kumno te bangan yo lat ban pen i pai ba no ya kane ka jingjia kari kasi jongi hadin nang tang la ya keren bat ki ne ki brio ki ba kham don sap ha kane ka entertainment hanrei ngampat sengau ya hap kaba khadu ngaya kendu ya isar lari Suchiang hajaka khap snyu hai ngakrat la ka keren namar ngayo i ngala itu baki film jong i babun ban internet te ya ka jingjai lenti iki film jong i hai tengah keren ke ngong sar pidai ni yang tai ong hoi ade hakata ka puang pen pau pek ka don ka story ka baji sya ban penwandur ya ka ka film bat ngala ai kerteng ya ka komei jonga mar bale ba kari khasi jongi ka jat ka kenjia dai hakikan thai bat lada ngi he ngimla klet yi imei lada dai kurur partiro imei te imei lada baduk kadukan no kanoro imei te imei hakane ken ngashim ya kane markat kum ka jingjia jong kane ka true story kalong ba enda kala sya penbi sya la klub ya ki riu thombor jong kane ka ri khasi jongi kan mau ni kong ya ken tien jong imei ke teng la shim kane komei jonga te kamut ba ngi sotu ba lengba kan ni ka film ka ban sa pelatihan hapo video nama ngi sotu ba ka true story jong ka we ka long ying hapo ka rikasi ha ka true story jong ka long ying hapo ka rikasi ki viewers P.s. ngap ha bat sewa ban share ya kan ni ka video na sewa ka long sha ka don kam pangintip nomor ba ka true story ka ba jia shisha hapo ka long ying jong ka don hang ni hapo rikasi
na tharai ka don hi ke jing hikai ka ba salendet jong kata ngila ban yo jing men toi ki ba kraw mo masak ka weiru kenang ba kum kine kinom jesu hari kasi jongi tengah kerpan kamtam ya kinong ya lam seng halang ba pher kila ban wan saki ya kane ka flame hato kane ka dain em ka issue ka jongki kat kum ka jing sutu bat ka jing yai lenti jonga ngayu i hakini kisnam ki baladap kidon kini ki jing yaki ba pher but kidon ki issue jongki kidawa ke issue jong ki ke issue jong ka jat pen riu jong issue jong ka jat pen riu sorry kedai ke issue jong ka kinong yalam kinong yalam kedai ke issue jong ka jat pen riu bakila dawa syakmat te wan saki hato kane kalong kumno bat kedai ka nuksa khnang bakane ka nom jesu hang ne hari kasi jongi te kabangal apan wandur hang ne ngasongu ya isar lari Suchiang ibala keloi bat simti ya kane ka story jonga bat ban produce ban direct ru ya ka te hadin nang ta ngala page ya kane ka film ngadon ka jingkermen baki brio ki paradok prasnam jongi kin yo i ya kane ka nuksa kin sakhi hi dalade kamut ngasotu katkum ka jing katkum ka experience jong pi bat katkum ka ni ka story ka ba jia shisha kamut ba ka kren habaya dei imat bat ka shongkhak shongman ka shongkhak le ha ka dei kum ta ka kalong kum ni batai khendiat mo haki yu long la kan dei kum ta lu khnang ba ki bat ba kin sotu kham ha te ka kadai katahi ka baning kong kadai sapang ka jing shongkhak le ki political prasang bat keren ya kani nang ta ki NGO ba pher ki prasang bat keren ya kani bat ka district council ngai i ka por bayala mo ba arden ulabu ke issue ya kani Bashela hoy kini gilabu ya ke issue sepang ba kajing song kakle kane ka story ka jia ya kajing song kakle ba kumno uni bendar ring ila ban ong mo bomdai na jela jongi kumno te uyai step by step ban penbe ban penjot ban dala jot ule ayu wan saki dala de kamdai ka pali jonga bangan batai to ki bakwa ban tip khamba piul don kam ban pin wan ban saki hapo biju sundama ndala pelat ya ka film pat ngiso tu bakat kum ka story ka ito bat ba kat kum ka jingji ha ka film ngiso tu ba kapan i ya ka jing herthma ba jar jong ki mender ya ka jat pen riu nyau trap jongi ti ka long syak ba don kam pangin page kata ka story ka ba pi tho bat ka ni ka story ka ba i ba lari Suchiang i direct but i produce ka film kadai sya ka aka ka jing hikai nam ta ka chat pen riu nyau trap jongi te kublai sibun ya pi kendiat ngakwa ban penkut ya pi ki was banga ong ba kumba ong ka kantin my mom is my oxygen my rikasi is my oxygen one pet ya kane ka film pin sa yu i ya ka ka jingjia ka baladab je ban ngakwa ba kanum jesu nan ya thu kendiat kadon ka prima show ka bangi la ada pen i ya ka baki brio ki la saki ya kane ka film ki krem dala bat set ki umat ki jongki ki jauh dah ki umat bat haba ki jauh umat ki ong bakani kalong shisha ka badai ka bangi ni don kam ba kane ka film ni don kam bat pen priang kena kenang ba ngintip bat kumno bangin yai kumno bangin le nang is kema banyada ya ka ri bat ka jaj benriu kata te to kublai sibun ba phai bo paryong ni sengu sikadai ya pi komu nong tho bat komu ba ya kendu ya kani ka jingje ha ka longying nang hang ne po ka ri khasi pi la ya kendu andai phim kwa ba kata ka jing yo i jong pi kat sakut tang pi kwa ban share se ki wei pat ki paradok ki prasnam bat leng ba kata ka jing la jong pi ban share ya kani ka story bat leng ba iba lari Suchiang ila ban produce ya kani ka film kan long kata ka jing hikai bat kan long sha ka jing kerku ha ka ban nang ni sakmat ngin so tu ken kumno ban defend haba ni let sya thama ni ui ba don kam ya kita ki jing ya da mo ya la dia te mentaru imat ka ni ka film ka ai ka jing hikai ngi bangin tip kumno ban ya da nam ta ka ri ka jat pen riu ya kublai sibun kermen bat don bok ya pi kum unong tho bat kum u wei bat don bantah ka ni ka film ba ka ni ka film jo pi kan no sya ka ba seiso bat ai ba ka ni kajing yai penmi jong pi ya ki story ba ki film kan long si benta kajing kentiu ya ki samla don sap jong kari berkejat penriu to kublai te paralok katu pilayu i bat pilayu sngo ya kajing ya keren bat ka ka ba inong tho
dan i nong tho ikan ka story bat i balaya kenduk balaya siam ya kan ka Jing ka basisha pila yo snau bat pila sakhi dan lagi Jong ki khmat lagi Jong ki skor Jong pi te menta ya ka Jing keren bat ini nong tho Jong ka story dan lasai ka sngi ngini ai up bat nginwan ra si pi ya ka Jing keren bat u director u badai u producer Jong ka film komedi Jong a kublai pi ki viewers ngadon hang ni bat i wei na i teng shop iban nadu karta kebangadang red ngalak ju i haki TV haki tu ki por batang yat ki tu ki dish CD te nadu ka film ngalak kular ngakan mau ka film babi kela sampai ka film gila bun ngamla su banjer kerteng namar lak kelet te henry lyngba Jong i menta le simen shwa ki wei ki plilat ki ai ka platform i henry menta ka ai ka pasotonat kalong ba naka platform ba pli ki wei menta de ka platform ka ba mai i pli lang na benta Jong hagen ka de ka system ha ka ba kom ki paradok ki prasnam ni dei ban penon kam kan ni dei ban penon kam hok ya kan ka sap ka phong ka ba ublei la ai hangi de balari pi la ju experience haki script haki story ba pi la ju ak film bunteli ki film khasi te ka ai ka ba penlong pi pin sim initiative ya kan ka story ka ba iba paryong mo ito ay kanika story but kemba ngalayo ya keren but i ong ba kanika story ka kata kadika real story kadika true story keba kata ya ka ribet kejat benriu but keba ai kijing hikai tiga ai keba penlong ai pin sim initiative ya kan ban pin produce dan pin direct ya kanika story ta kuble sibun ba P.s.Lyngdoh kumju kuble pi barok ki viewers ki ba page ya kanika program menta te aku ban jubab ya kata ka jingkeli ka Jong pi sisin kesngi kumbala dap yathu dai ba phaibok paryong menema ba iya kendu yanga hakawai ka salun hakapor ba iwan khap snyo te ila keli yanga hatu pidai ne am itu ibaju ak film khasimo tengah ong hoat ngade ila yathu khana phang kata ka story te hakata ka sngi long imsham lala ban yathu in details mo phang ka story ila shu yathu yanga ba ka kerteng jong ka film ngamut ban ai kome jonga te 50% nak liang jonga ngalalong ready ban produce namar iwat producer hak tu kapor tengah lalong ready namar belai kata ka kentin mei namar nga ngade uba age bahaya imei jonga bat ngalong very close ta dan alor kata imei imdon shu mentala news nem tam imdon shu akan ka pertai te ngasngo melung habang akan mau ya imei bat ngaong long kat balong lada ka story ka biang na kambiang ro tang na ka daw ba ka title jong ka film kadon ye tai kentin mei kamot ngakloi ban produce te kumtang ilai exchange number phone but hakawai kasngi ngala phone nga ong lada pilai por one mi sing jonga ngakwa ban sngap ya ka khana jong kene ka story ka ba piong te kumta ila kloi ila wan jan miet la ya shong kumbash kanta ila ya thu khana yanga te i ong ngaklem wan ra an rengan shu thu in short te ila ya thu bat nga ngasngok thu ba hoi ban tho kum ka story inang ma tang ba namar ba impat ju shna film impat nang ban plot ya ka ya ki screenplay ya kan tengah ong hatu pisha ne am ladang akwa ban penkela katu kat neki benta jong kan ka story ka jong pi i ong ka story ka storyline kam dei ban ki namar ba ya kan ka story ngasim na ka jingjia ka bala jia shisha ha ka wei na kilong yeng ka badon ha West Kasi Hills te kumba ila ong menne hiro ba nakaliang jong kita ki breu ki bala mat ya kane ka apot sepski kumpan suong na ma long kim kwa te ban penpau kerteng bakane ka jingjia kala jia shisha ka long yeng ka jong ki hanre ha ka ju ka por kim don ru ka jing khanglat ya iba phaibok ba in tho ya kane ka story ba in perwan dore ka kum ka fel te ngasngo ban ai khuble ya kita ki long yeng ru ki bala sha yengi bangin penmi ya ka dur jong ka fel te hadin bai la batai ka story ngalas ngo ternat ba namar ngaru ngade ubawan naka nyau trap mapai nyau trap ban ong no ngadon kata ka jingkit klik bat ngaso kia hiru skat de bat ka jing ya kendu jong ka de ka jaj benriu khasi ka jong ma ini ki jingjia ki ba ngi kha ban long nakapor sakapor bun ki long yeng yo i kan ki ba sa marjan dane hakaju ka snong ka thaul ne hakaju ka district ngi ju yo i ka wei ne ar ka long yeng ka ju mat ba ya kata ka ba ka jing ka ba ngingin pen i hakane ka film kan tengala so comment bang ayo ai ka story bat hakaju ka por namar
pitip hi wat ladang ada producer baduna pisa ki content ki jonga ki long baik ki story ki ba duna ka jinglut ki family drama dan ki romance saya pen iya ki film jonga suong no ki story ki ba syampap ki ba penjau umat baik namar bale ka cost of production ka duna ka nakadaw bang ada producer bakam low cost production te ngaruh ala manghi ka pisa na ka menta ka ne ka film handrai kat haduk banda kut menta ka shooting atau post production haduk banda yo release ka jinglut ka latam ya kata ka bangala bapi estimate handrai nga aingu pat yo blay long kala long successful ngi lala ban pendap kan kum ka jing temu ka jong kan pi kom i director bat i producer ka juga por cái jing yo i jong pi ya kini ki kun samla jong ka bri nyok trap jong i ma namar ba ki lawan le audition happy nata pila yo ban shim ban select iki ba pila i kop ban yo ban rung kata ka platform ke jong pi ma te ka jing yo i bat jong pi bat ka suggestion ru kaliang ka jong pi ya kini ki kun samla jong i ki badon sap ha ka like nga as a filmmaker dei nga long nga kwa ban wat ikini ki badon sap nganom ong kinong kendong ne kinong sor laki dei kino ro ki badon sap handrai kim yo ya kata ka platform ka babiang ban showcase ban pen i ya kata ka sap ka bakidon mo te nga let syaki than nong kendong syaki than west than jantia bat kum ta ter bun ki jaka ngalet haki jaka ki badon kini ki dancing competition ki singing competition nga let kum unong peit kai te nang tupat nga danga ison khmat yano nga wat ya ka number phone bar ngong peit nga ngadei kumta nga kwa bapin persyang haka audition ka jonga lada nga ikop ba ilong iba bit ban ak nga terwa ka banta ka ban ak lada ide iba bit ban ruai nga terwa ka lain ruai nong tho ne kum ne tai mo te namar bele nga iba bun kinong sna film dei long hang ne ngan sabu ka wei ka jingkeli sibet ba bale ngi sna film ngan sabatai ka dia te bon hi kinong sna film ngi shimbe ya ki main actor actress ki bala khampal handrai hakane ka film komedi jonga ngani tu ipi 90% kinong ya simbenta ki de ki new face fresh face kamot ki bampat ju simbenta hang no ro ki de ki ba thamai sudah te le se din nakata ka daw kan kham yang ban le ya ka marketing jong ka film handrai wat nakata ro ngai scam ba habang ala 3 minute ngan sayo ai ban khet yo so ba kadai kata te kat haki jaka ki bang alej ru nga ong bej ba nga kwa ben promote ya kini ki new talent kamot ladangi sim ya gitu ki barim kini ki barang mai bapli kinong yo alat syai ka platform na kamata ka kadai tenat kata ka te kata ka daw in every film of mine kamot ngan persyang bej ban wanra arne lai teliki arne lai ngot ki talent ki ba thamai la kadai haka liang ruai ne kaput katem ne ka shat lane haka liang acting longan persyang nalode snow tenat balari kata ka idea ke jong pi namar ba kata ka dei ka real mo ba ngila ban ong ba ka dei ka jingmut ke ba pi don sha ban kentiu ta ban pen kentiu ya ki talented youth jong ka ri berkejat pen riu jongi namar ba ni sotu syai ni yu iru ni sakit li jongi khmat bagi babun ki talented youth ki sakut no kata ka talent jong ki sakut hapok kamera la ni hapok yeng namar balai umdon jingkang ban yarap umdon unong pli jingkang bayaki ban mi dan ban sei sabar ya kata ka talent jong ki te katum ka mo pi wei director jong ka ni ka film komi wei senior mo i aktor balaju ak ki film kasi but i producer haju ka por thai ka expectation pat ka jing yo i ki jong pi thai pi don jing kermen em ba ki film khasi jong i kin la ban poi haduk ki level kamba ki wei pat ki film jong ki wei ki jat ban riu la poi mo la dangi compare ta ki film manipuri ru mo ni pat kot ka level jong ki te ka pi don em kom kata ka expectation mo ba ki jong i ru ki la ban ya kador bat jong ki wei definitely ngila namar habangi yo i yakine ki kun sam lagi jong i mo jong ka beri on trap habarok kiliang kilong ki babet sisa lapi ong mekanik ne mystery snayeng ne driver ne lada kisim kia ba kisim interest ya kano ka liang ka lan ka film kilong sisa ki batbet 100% lada ki ai te wat kane ka filmmaking ro ngangai scam ba sisin kasngi kan sapoi ka por ba yeki film ki jongi ro ang kin sapen i haki rensan ki ba he haka national level lene haka international level mentaru ladon kat tu kat neteli ki film khasi kim de ki commercial film let's say pilaban ong ki short film
ki bala lej hakini ki festival Film haka festival haka international level ki la lej ki Jong P kita kimde ki jonga ki de jong ki wei pat ki filmmaker ki bala pule kerpang haka line filmmaking ba ngapat kane ka film line ka kajing sultanat ka jonga nadu bangadang red ka god gifted te habanga sultanat kala kelalong ka passion ka jonga but kumta mo nga wat jing mot nga wat jing nang ne nang tai na internet but kumta ter nga kendu ya ki breu ki basna film Assamese ki Manipur par kumta ter nga tuat jing mot naki suki nga nang la kanang he hi ong ba kani ka film kat kum ka story hi ong ba ka don ka jing hikai habaya David ka long ying long sem ka don ka jing hikai habaya David ka jing shong kha khle namar ngi tip ba ka jing shong kha khle ka dei ka jing hiap thma ba jar jar jong ki mender ka jat benriu jongi te ka ei ka message lan ka ei ka ba phikwa ban ong haki pat ba jong ka rikasi sa sisen ngakwa ban apil ye ki pat ba ki baju kershan ye ki film kasi nakapor syakapor ba andala pelaj pat ba ye kan ka film kome jonga hapo biju cinema hall ya katarik impat yo ya ka confirmation handrai ladang baklang in release mentahi u benai march kala bende katway terek kala bende ya ka khat terek te anda kala pelaj pat ba snobha ban wan sakhi dalaki jong ki khmat ya kan ka film ila ban page nadu ki longkmi longkpa ki khon samla ki happy berit baro si family kadika family entertainment hila ban ya page lang baro si yeng sesam te kumta ngaya weri pi ki happy berit ki khon samla bat ki longkmi longkpa baro ba pinwan ai ka jing kershan kenang ba mangi ki nong penmi film ro min yo shisha kata ka support kan long ka jing kershan ka jong pi kan long ka jing ai men sim yangi bangin nang la shu ban tre shitom ban penmi ki film ki ban khamba shu nang ne shakmat kiban yo kiban ai kata ka social message na kabenta ka imlang ka salang ka jongi kumba iba PS ila ong mentan baka jing shong khakle kare ka jing her thma ka bajar jar jong umander re te na kata ka daw ka ne ka film khamtam e ka kren shapang ka jing shong khakle bat ka e ka buj ka bapo jong uta usenpu long dei mangi ki bari pens aj o bat anda ulas aj upu kelai yangi te ya kata ka jing jia baro phila ban yi hakane ka film kome jonga te sashi sen nga karpat jure phe bakinman kershan ya ka andala pelaj apo biju cinema kublai shibun te kublai shibun ba lari nga kitbok nga kitwiang ba kani ka kam ka jong pi kom ba pi pli ya ka platform da banta ki talented youth jongi ki paj ba aru kin pli ya ka lat na banta jong pi bakin ai ka jing kershan te kitbok kitwiang ya pi but ai ba kani ka film jong pi kan ya but lyngba ka jing kershan jong ki paj ba ai ba kan ya but kan siso but kan long sha ka jing hikai hapo ka imlang ka salang jong kublai shibun kasi ngila poi sha ka pakut ka jing ya kren but I producer but I director jong kani ka film komai jonga te ngine sha but ngine up la sha ka sngi nginwan ra ya pi ka wei ka jing ya kren ka basngo tanat but I wei ni iteng shop ha kani ka film komai jonga but ita ide iba jie khongji te ngine sha but what no miss ya kan ka opportunity ka penginuan ra akmat jong pi la shai ka sngi paralok menta ini ide way I teng shop benta ha kan ka film komai jonga but I shim ru ya kan ka benta kom u khla jaj omde u parajan dada de u khasite ngadang nang kin ma parkhan hoj mga day dukhar mga labon ka to parlok khasi baro lakhay nga kum khasi lut kublai pi ba P.s.Lyngdoh but kublai pi pat ba pe kan ka show ka kerteng jonga kerteng jie khongji nga shong na sa hom pling but ngala shim bentalang hakani ka film kum u Vikram Seikya u bade u antagonist hakani ka film ya ka negative role ugang ni ngala bakala si bapalan ngai naduk ka aksen ba pikren naduk ka action ba pikren kada ilong real sha komba ui hapo yodu kombangi ui hakini ki yau khandai lat te kumno pila ban siam haduk ka to ka benta ma te yatu share ngi khandiat experience kasdang nadu ba ngang la ju shim benta hakini ki acting workshop baki acting training iba penyat na ka NSD National School of Drama but ka acting tengah lanang hi kan ni kattu
Baka Jing yo Jing hikai. Jadi ada isa lari Suchiang pe ila ai sakani ka role yang bakani ka karakter jong dakhar kalong hakta kata kam. Ningkong la kulmar kli ngong bang hoi nga itu ki dakhar kat tu kan ni ki parlok nomor ngar ka schooling jong ngadap nak jaka bang dan ki mix tribe tu. Banwat ikani ka karakter pa ngawat ngayo ibu wei parlok uba balik sekolah lang di kelas mi jong abla kam he nga basilong le he le bahe kam tu hapon sekolah udah dekhar te ngasu capture kai gitu ka attitude na u then iba lari pa isdang ong ba kidi bandan da ki wei ki kom ka style bat ba fin use long kom ka word promise I nganum pendang kami ka word promise ngan pendang kam da oh by god jadi gitu kam kena jang ka action jang dakhar hi bat penwan ni kata ka jinjar ban yo ni kong then eventually but sedang wan then ngai kran bisa lari ngong labyang kan ni di ong kalabdas em ka internet siya katuka ngalin ni kong nang mud ba pidai ta nganu ini ba imat ide dakhar si siya imat iba lari Suchiang imat iyo siya du real dakhar imat ban play kan ni ka role te tang ba mentapat le kenduk kom ni pi nga sangat pidai kasi te ka Jing kwa jong pi ya ki ban penso thu mo ya ki pajba ki viewers lan ya ki paralok ki prasnam jongi khaba ye debat kini ki film kasi ka daw tharai ba ki film kasi wat lada kila long kila beng baru ri long kanum patla te ban ong ban yat kom ba yat ha ki wei pat ki film jong ki wei pat ki jat ban riu te ka Jing mo pi kamtam pi la don hakom kita ki school of drama mo pi la juisim mentah kita ka experience bat ka Jing kwa jong pi ban yathu ya ki paralok jong i nang ni napo rilum khasi ba kintip sipang kani ka film ka first thing ba baling kimpat show ka film ma along ikini ki kani ka khasi filmmaking ma kadai bang idang duna ba haka writing bat kini konsep lari na do mencuang la ika film jo ika babe kala na ke duduk kijat ki film la ilan ter jo ingam la man kan ma ba kerteng bat kani ka film lu papar bi ayang ka script ngai ika content ka bakalan hauri and then eventually beberapa ka jai lut kawan saka happy ending no hakata ka content jimpa lari te boleh kop nut ban kop yang ngai kata bandang kiu tu kindang kiu sha ngai ba time to time kat bandang mi ki film kidang kitriam hadin kawai kum ngapet na do ka Jing na ka pap nang ka Jing ter kidang mi ki ba dang trim long ngidang evolve ngidang ya kiu te maya kata tu bungan ban dengan band lah. Tolong syong jai bangi dang temai trai ngidang dunahi kinjan sat. Te kam nakani kalian beli bingi di ban pet ya ka film mah. Ya kalau ka filmmaking kalau ban long ka ke platform na menta parok ki don sub jong kani ka beri nyok trap jongi. Ngim ton pa ka jing kemi lenti bangin tauan ngin le bahe. Tang belong ngala ban kular pat ba kani kala ban long kawai ka ba pen kamai jakpo bat ka bala ban pen sei so ya ka sap jong kari jongi ni kiri don sap te kamut ba kata ka dei ka Jing yo i jong pi ka Jing yo i jong te ka pat ka Jing kentu jong pi ya ki kun samla la ya ki tu ki ba don sap la ni ki tu ki let's say ki bun ki kun samla ki ba don ya ka sap ri teng ha ka Jing bom shulur jong ki kim ya kenduk lan kim lap ya ke platform mah nang ta ya ki pajba ru mah ya ki pajba no song snong ru ka Jing ka message na kaliang ka jong pi lada ka Jing jongi ka mentoy na mataki kalong tambam mentoy na mataki long dien to mata ka Jing jongi hi ka de ka bam mentoy na ka menta ka gitu ka bingile mangi na mataki tu ki rio ki batrang kum kani ka Jing songkha songman kala jinjar palat hane hari jongi te tong ini pre ya ka film ko mai jonga bat ngin ya selok lam te to ko blai sibun ba ji khangji ya ka
Jing kloy jong pi ban share ya kata ka experience but pi la ai shibun ki message la ni ki jingmut nak benta ki paralok ki jongi te ngi kermen scam ban ngi ngej scam ba kani ka film jong pi ndala pelaj hapo video nama kan long sha ka ba ya kom ba ki paj ba ki ju khmi lenti bat ki ju ang not ai ba kan long sha kom ta but ai ru ba nakaliang jong pi ki nong shim benta ki nong shim benta kini ki film ba kom ba ka expectation jong pi kan don te ai ba ki paj baru kin respond kumju ya kata ka jing angnut ke jong kublai shibun te ka to pila yo ngau ya ke jing ya keren but ka conversation ha ya day but i teng iwei ni teng shop i ba shim ya ka to ka benta mo kuma pila yo ngau mene ha kan ka film ko mai jonga la sai ka sngipan ka dei ka wei ka ba nginwan ra sepi ka ba long very interesting ha ka ba ngin sayu is non ya uni aktor main aktor jong kan ka film ko mai jonga namar kata what no miss ya kan ka opportunity but namta jong pi ki bompat subscribe kana opin yo i kloi masun pelaj masun yo i te subscribe lupa kan te kublai shibun ngin se kenduk le sai kublai shibun ba P.s.Lyngdoh ba kumjuru iki ba sepet ya kan ka jing kenduk mum ka interview mo ka keteng jonga dei just nong bet shong sa apo umsning lumurman Pori Boy District te kan ka film komedi jonga di kumu lead actor dalam kemat kan ka film te kublai shibun ba jas ki paj ba pila yo ngau menta ba i aktor jong kan ka film komedi jonga ide i ba jas i ba shong basa hapo umsning ri Boy District kamde yang Santali District kedai tagawe ya okey to te to menta ka experience jong pi let's say pi ong ba kani ka sin bani kong dei na beta jong pi hatu pi don em kata ka jing so comment la ne pila ju don em ka jing angnut jong pi ban ak film na du ki por ki ban shwa la ne pila ju dreams na em ha ka jing im jong pi pin yo ban sim benta ki film jing shisha te ngam dei ra ru tan e-commerce ma walong ngam paju agri film pat ngle tan ki music video te music video ko nang sedang tahun ni arhajar pra jurai beling kong du jonga ka jing kermen arhajar khat pra okey te menshwa pa bolong tu nang kerta ba khat lai snem ngala ak ko ka music video jong iba pradip ko ba tu jurai seniorita ha dan khat lai snem bolong kadi ka kelakut tang tu par kamun nadu kerta khat lai snem pila yo sim layo ko face ka kamera gitu face kamera kam tam lei kembangi jutip mo ba pradip ko ba ide iwei na ki star mo ban penmi film hane po rikasi natu betelong futang kena la wan usaka school life te so long klem balik ngasa bang train nak baru irong klem yo fokus shoot ya kan neka lain kan pabalong adan kita kan sim ba ngansa yolat hi dong ngomno te ngasdang shooting kong naka music video how da jakat pra hadu mentang adam souterly ke music video te hadin bapila ak ni ka film bat mentan supply chain hapo biju cinema hatu pi ngau kumno pi long interest ne em ya kan ka benta bat pi ngau ba hatu kan ka long em kata kalat kalenti ban long kum kalat yo kam yo jam hat kat kum ka jing ngau thuk ke jong pi takin kum ji sutu janga hi perbang ak music video bar ka film ka aper bak aper mo de kan ka long acting no ma te music video dong syatang lip sync syu ak untuk aper te acting te kata hi tong balong lyngba jirap lang jungi pak lari jing don lang ni ki kru bar khot don ngarap iwe long nya polish lagi long kabyang te plus ko wi ngasngu comment but ngan comment pelat hiru bang ayo lat ngan lokum to min actor ne film ngan pet hane ke mentar ila dikak kuma ki ong tin ka nongwe kapastil de la ngalo fit ne am ngalo kum tau aktor okey tela da ngam fit kan dia long kan pet sakarul ka balong bondo ban fit adi ho agang fit agang tip okey to terus tenat kata te kat kum ka jing syam jong pi mo pisngau kumno ka bayadei bat kan ka story mo aba naduk mening la ya keren bat iba lari bat iba paryong inong tho kan ka story long ba ki ong ba kan ka film kalam ha bayadei bat ka family ka kam yeng kam sem nang ta ya ka kam shong kha khle te kat kum ka jing ngau jong pi kumno pisngau ha bayadei bat kan ka story mo kan ka story anong ipi kam besok tang ka story la de ka jing em ko malasi jom ni breu nama kelak download baro ko magi ong gibreo tangi pe ka film nama sedang
mi long long mi tight long boring boleh bagai ni film bari sakendong nong kendong kadai hoi kita ki brum ta ki long dong family ki long boring nak ta kadai ka film ka long PR ba kalau gayat ni nampak kalau level gayat cai skill saya ketik pihak second part seiga kata the real story jong film kan komik ong but proses kutu ba haba peit ka film dia tak boleh ijon ipat recap ba mangi ngisem ka story ka tu ka benta bakal bagus sunat palata te sok kowe long sok ngir padang don tang email kuno bangi ni sai la ju por te ngi persekusi thang peniam i ju por te kumno teng ngi penlailan ki para kan thai la jong ana prathai mong thai tala jele sang jing sniu sang mu chuang no te plus ko we ga jing ya song kha khle ka bala mi thu it how su ka ta ke ko long ka ketik mai kan ka film be mi ba nga te to kublai sibun ba just ya kata ka jing kloi jong pi ban jubab te ka jing kwa jong pi la ne ka apil jong pi shaki pat ba nong song sinong jong ka ri khasi jongi mo na banta ban ai jing kyrshang hab ye debet kan ka film ka ban supply apo biju sindama kumbang ji dengan kapor ka film kasih lah nang mi ki don sa lockdown melader yo on mi entak sakon ti wala taru dum tas syai la sampai ni bo biju dengan i baki pa kasih jong im tai la kham long don man siam ha man kan pe film kasih la sang no man siam ha te kumta hi kumba phi le kum kyrshang ki be film ta karpar ba kan kanti man tai film komedi jong ngaru wan ban alang ka kyrshang ban met ban siamเป็นเพลงlang ini ko bor ini khana bakan semi ke film komedi jonga bar kerpat film subha men pen wan pet ndang la premi ya katarek hapo biju katai te kublai sibun kipat ba pila yu ikat tu ngila ya keren nadu inong tho jong ka story nadu i nong sim bentai bala play kan negative rules hapo ne ka film nadu i producer i balong ru i director ka juk ka por i ba lari Suchiang but i ba jasu i ba sim ru yau ka main tank shop lani main aktor hakani ka film te pila yu bat pila yu snau ru katto bakani ka film kalong ka ba compare bat kalong ka ba kham ai ke jing hikai ka ba khambun yang ki pat ba no snong hang ne po ka ri khasi te kai ke jing kerpat na kaliang jongaru kalong ba ale ngin yawan ban sakhi ya kani ka film si benta bangin kentiu lagi jong ki paradok ki prasnam ya kita ki talented youth jongi ya kita ki badon ki rudon sap hapo ka jelah hapo ka ri khasi te ngin ai ke jing kyrshang ki khnang ba ka ri ba jat benriu jongi kan kiu bat khnang ngin la ban ya rengkat dor bat ki wei pat ki jat benriu setelak jong kani ka perthai kublai sibun kuman suben rap song pengkot PS lihat te hadin kan ka film kan ngara yo benta so ka film ka ba dei jong iba dabor disiar pada promotion ram ka film kerteng yanu pengkeno te kata ba ka bis sepang drugs te kata film ngayo kum gang pa negative rule ngayo untuk pangasyon te okay all the best ya kani ka film ko may jongaru nga ai ke jing kitbok kit riang yapi ba kani ka film kan yat ba bat ya kataru ngan ai ke jing kitbok ba ai ba kipat ba kin wan ban ai ke jing kyrshang ka bapura te kublai sibun ngin sai kenduk pat ha ka wei ka video